Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Peit mo paralok, kane mynta ka dei ha Jorabat, wat ïa ki private ruh kim pyllait re mo. Kaba la thikna kane, kane dei ba ring i ma nga. Te private ruh kim shah re. Peit ïa kali pulit, kane dei kali pulit. বন্ধুসকল আহক, যোৰাবাট আছো, চব যোৰাবাট আহি গ'ল। আমাৰ এইটো গ্ৰুপৰ পৰা দুই তিনিজনক পালো। Kane la shah kawang. Hoi, kane la shah kawang kane anti. Kane kawei la shah kawang kane kali. Kate sa don sa kawei Baleno. La pait ïit kane, la pait ïit. Kane kali pulit. Kim shah re. Namar ka jingjia kaba la jia mynhynnin ka sngi ka 19 tarik u Nailar 2026, ki kali na Meghalaya kiba thmu ban leit sha Guwahati kim nud shuh ban leit, namar ba ki kali na Meghalaya ki la shah pynpait pynpra tang mar ïa poi ha Khanapara. Haba ïakren bad kine ki nongñiah kali kamai kiba ju kamai Guwahati, ki la ong ba ki la pynhap ïa ki nongleit nongwan tang ha Jorabat bad kim nud shuh ban tam ïa ka Jorabat, namar ba tang shu poi ha Khanapara, ki kali kiba thoh ML baroh ki shah bom bad shah tied lut. Ka dei beit ba ngi la i naduh mynnin janmiet kumto ki la ïa pyrngem halor ki message, te bad mynnin step ngi la i ki video, lai saw tylli ki kali ki la kawang maw. Te nangta plus ki la ïeng hangtei hapoh Jorabat hangtei, bad bun hangtei ki la pynphai lut ki kali. Ym dei shuh tang ka kali private, ki la tharai sa ka kali commercial, plus nangta kiwei ki kali, kali 02 ruh, nangta ki la pynphai noh. Te ka pynlong pat ïa ngi ki nongïalam baroh ba ngi shim khia ïa kane ka kam ba ngi wan sha kane ka poh dam. Te ngi ruh ngi leh lang ïa kane ka juh ka kam. Ngi pynphai lang nangne, tang kata. Te shu buh lada kan ïai bteng kumne, kan long kumno ka leit ka wan? Nga sngewthuh kata ka jingeh ki paidbah kan don. Tang ba kane ngim kwah ba ka jingeh man u snem kan shu mih, shu mih kumne, shu kumne. Ngi kwah ba ka sorkar kan leh ïa kaba donkam, kan leh kaba donkam, lada ma ki ki nangtei ki la sdang to ki kwah beit ban pynkut hapoh Jorabat. Mynshem snem ruh ka don kata ka jingeh, ba kito nangtei ki ong ba ngim kwah, ngim donkam ïa ka jylla jong ngi ka Assam. Kita Jorabat la biang ki pynkut noh, ki pynmih kum kato ka issue. Lada ka long kumta na poh Assam ngi la kloi ban ïatrei lang, ngin pynkut noh. Ka mut ka jingmut jong phi ka dei kumno ban ñiah kali haduh hai? Tang haduh poh Jorabat ka ngi ïaid ka border jong ngi. Border to border. Kin kamai sha shim noh ngi tang na poh Jorabat Shillong, nangne sha Jorabat. Biang ma ki ruh kin wan tang. Kan don ka jingïasngewthuh jingmut kan mih shuh kum kane ka ri ura. Kren, kren. Oh, Umroi, Umroi. Hap pynphai beit, ïa leit hospital dong tau, ïa ruh chana hospital bym sha. Hap pynphai beit. Kane ka jingbat, ka jingshisha, na ka liang ka jong ngi ki nongïalam ka All Khasi Meghalaya Tourist, hap ban pynshai ïa ki paidbah ka jylla ka jong ngi, ka jylla Meghalaya. Kam dei ka jingsdang ka jong ngi ki nongñiah kali kamai ka jylla jong ngi ban bat, ban nym shah ïa kali ES, kali private ban kiew shapoh ka jylla jylla. Kumba phi mynta ngi don ha ngi ïaid ïa kali ka jylla. Te ka sngewtynnat ruh pulit ngi la kren ïa ki da ka jingïaid, DSP, district. don kumne ki la ïohi ïa ngi. Kine ki ai ki jingtrei lang bad ngi ki nongñiah kali kamai na ka jylla jong ngi. Kata kaba nga sngewtynnat ïa nyngkong. Te kum ka jingpynshai kaba nyngkong shuwa sha ki paradoh snam kiba leit ba wan shapoh ka jylla Assam, sha airport, railway station kata. Na ka liang jong ngi ki nongñiah kali kamai kam dei kaba sdang ma ngi. Ka jingsdang ka dei beit nangta napoh Assam nangta. Ka dei ki nongñiah kali kamai na Assam ki la sdang ban bat kali Assam jong ngi, kali Meghalaya jong ngi kiba leit ba wan sha ki. Haduh ki kali kali, kali shimet ruh ki la sdang ban bat ha Jorabat, hangto ba la jia ki snem ba la dep ki. Hynrei kam dei ka jingïakhih ka jong ngi ki nongñiah kali kamai na ka jylla jong ngi mo, don ruh kata. Te nga shu kyrpad bad nga shu buh ka jingkyrpad hangne ha por ruh namar ki paradoh kiba snam lane kiba leit sha Guwahati lashai lashisngi. Phi leit da ka flight ka dei ka risk ka jong phi. Na ka liang jong ngi ki nongñiah kali kamai, ki nongïalam jong ka nongñiah kali kamai Assam bad phi, ngin ym lah ban kit khlieh ïa kita. Phi leit ka long phi naduh lashai ka sngi ka sngi phi leit shatei ka dei ka risk ka jong phi shimet shimet. Ïa kata na ka liang jong ngi ngim don ei ban ong. Kata ka jingktah jong kiba bun balang ka mut ki, ngan kren beit sha ki briew jong ka jylla jong ngi mo. Kane ka dei para paid ngi kan ktah, kan don hi ka jingktah. Balei kan don ka jingktah? Ïoh ba ki sngewthuh bakla ki briew ka jylla jong ka Meghalaya jong ngi lane ka jong ka briew kiba don hapoh Shillong. Ïa ki ong ba ki driver tourist taxi kiba dei ba sdang na ka jong ngi. Kam don re kum kata. Hynrei ka don kata ka jingktah, hynrei kane ka jingktah ka dei lada ka shah ktah kine ki paidbah ka jylla jong ngi. Ka kamram hi ka dei ka sorkar ban kit khlieh. Ngi ngin neh hi. Ngi ngin ym don kano kano ka jingkit khlieh namar kito ki paradoh snam kiba leit ki shapoh Guwahati lashai. Ban ong ba ngin shim ïa ka risk kan dei da ka jingleit ka jingwan ka jingshim. Hynrei ka jingktah, don ka jingktah ka jingkylli. Kane ka dei ban tip ka sorkar. Bad ngan ong hangne ka por kaba ar kaba nga kwah ban ban hangne. Lada ki Assam ki sdang kumne na border, ngi phi kaei ngi don hangne, ngi kham leit na border. Te lada ki sdang ban khang ïa ki kali ML, ki private, kali ML02 kumto phi la ïohi shatei ki video kiba bat ki ML02 kiba. Kim shah kumto ki leh don bor don bor. Te ngi na ka liang ka nongñiah kali kamai ka jylla baroh kawei em hapoh Meghalaya, ngi kloi ban pynkut noh ka jingïakamai tang hangtei ha border. Na ka liang ka jong ngi ki nongñiah kali kamai ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei kiba kamai tourist taxi, ngi kloi ban pynkut noh ïa kane ka jingkamai, ban ïa pynkut noh bad tang hangtei hapoh border lane ha Jorabat lane hapoh Khanapara, nangta ngi ïakamai sha ka jong ka jong ka state. Kane ka issue, kane ka issue ka dei kaba la sdang mati, bad ngi ruh ngi nang kumno ban pynkut. Ngi nang ban pynkut ïa kane ka jingleh jong kine ki nongïalam shatei, ki nong-assistant shatei. Bad ngi ngi ong phi lada phi dang sdang biang lashai lashisngi, phi dang ïaid ter ter ban ïai bat, te ngi ruh ki nongñiah kali kamai ngin pynkut noh tang ha Jorabat. Bad ka sorkar ka dei ban shim, ban thaw buh ïa ka policy ban pynkut noh tang hapoh border ban ïa kamai. Kin kamai sha ka jong ka state, ngi ngin kamai sha ka jong ka state. Lym kumta, lym kumta, ngi don la ka buit ka atiar kaba ngin khun, ngin ïa khun ïa ka jingeh kaba ki nongñiah kali kamai kiba don, kiba shem ïa ka jingeh wat mynnem step kumto, ki kali la pait. Te ngi ruh ngi don la ka buit, ki nongïalam ka shan ban ïaid ka nong. Oh, ha, luti 30,000. Naduh ne khai di khon. Bei la tong shuwa nga ka dia pa ka sngi la chit ko. Ile mem yor aim kini khon me. Pai u pun class 10 u chong. Tang ka college 9 snem ïoh. Le me le 9 snem le tang u kon bukan. Ti tu. Oh, this time. Phin ai wan ai bam sni ai bam sni ai te. Lo pait shuh. Families to that bills. Bye. For the Hau yu snem, u poi ha khmat do, u te do u chan bor ryngkhlem. Bei, pa, pass, ïoh first division ah. Oh, bei. Congratulations, Khon. Thank you, bei.